Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Pakistan kala hukum ya kinong Kashmir ki basyang basa ka jaka bahab Pakistan lani ki baki angka Pakistan occupied Kashmir baki deban krek lupa lani ban stok lupa ki marbam ki dawai pat ki wei pat ki jingdon kam ki baman kasngi namar baka Pakistan ko yo jingtip ba omslam shu ka India ka sakharwit ki sipai ka Pakistan glob thar yak sarkar jongki bakan mang lupa ka pisa lani ban mang lupa ka emergency fund nam taban penbiang yak jingdon kam ki pajba ki sipai Pakistan glapan poil paru yaki pu silum bad yaki wei pat ki machine kanang baka surok bat ka yat ka yeng ki sipai kanam thut ladami ka jingtwa khandau lane ki jing hap mau hagapor bayakun ya kathma ka Pakistan kla kam bakal yo jingtip ka batikna bat ki sabut ki babyang bom slam shu ka India kan kharwit no hap Pakistan occupied Kashmir kla kranshai roda ki India kapan her tang we namding ru kan pen phai kala de spa tli ki namding ki ri ka parthai la karpat ikini ki artli ki ri ki bamarjan bikin jajai de ka Pakistan kla ong ke India kanam ngap setia ik taparo